naka kitab jingken kelenong kebakat lai kedkot iwe hadu puson ter bat kelenong katsau kedkot iwe pun riu hadu kundai bat lai pusau hadu lai pusan. Deu trai laong ha Moses tu pa riu benet pet sentiat ya keri kanan kebangan saai ha kipat Israel pin pa uwe ubriu na kawe ke jait ki kipat temen jungki pa ya kinong ilam kejan endalo kot saupo sngi kilawan phai na ke jinglet sentiat ya kata kari kilawan sha Moses badu Aaron baca kipat ba Israel paro shitlum harikenja paran hakadesh kilawan ra khubor shiki barshau pai paro shitlum kilapen ya uso jong kata kari tikila ya thu ya Moses ngila poisha kari papila pha yangi katu chisha da kadun mat kangam bat une uso jongka Henry kibriu kibashong hakata kari tikila long ki bakhlan kishnong jungki ru ki balaker kun ban ki bahe lor nang ta ngila yo ya ki khun ki ksiu jong anak hangta ki amalek ki shong ha kari nekem ki het ki jebos bat ki amor ki shong harilo ki kanan pat ki shong harut duriau pat hamar khap ke Jordan ukalep ula pynsngew jar ya ki bait ba ki baladan hakmat Moses bat ulaong jangin ya letur shisundan pat ngin ya dakhol ya ka naba ngila biang banjob ya ka penban kita ki briu ki balalit rengkat bat u ki laong ngin omla banyele ya kini ki briu nabar ki khamkhlain ban yangi kumta kila penpriang ha ki pat Israel ka khubor ka basniu shiphang kata kari baki lalit pet sin tiat daga baong kata kari ka ba ngilaya lengba ban pet sin tian kralong kari ka babam du yela ki traishnong ki briu baro kat ki ba ngilayoi haka kilalong ki bajrong len ngilayoi hamta ya ki ne philim ki khon ki ksiu anak ubalahyar pateng na kiriu ratba ngilas ngowi rade kum ki poit pat ngilong ru kum ta ha ke jingnyuh jungki yangi teu pat ba baro la lengyer jam pat ki briu ki layalam baro shimir teu try lo ong ha Moses bad ha Aaron hadu lanu ken niu pat bin riu bamman un kren knyum persha yanga ngalayo sngo ya ki jingknyum baki pat Israel ki kren persha yanga khi atho aki kumba nga im utrai uang kat kum ki ktien bangalayo sngo ngan sele yapi ki medyap jumpi kinsa keldan hagane kurikenja na kito baro ki ba phila shim jingkhen ki ba phila nyo nadu arphos nem ka karta batshaneng ki balakren knyum persha yanga ka jingkhen ya kisni ba phila lit pen santiat ya kata kari kralong sau phosni tiya kawai kasni ansanyo kum shisnem phinkit yela ka jingbam man sau phosnem bat hangta phinsatep kamot ayu ban pensausi yanga nga utrai ngalakren da shisha ngan sale ya kane hau ne upat uba adlukhi uba la ya silla lang persha yanga hangni harikenja kinsa yamlun haban talut point ka ktien jong utrai kasam jis pa hendriu kat khot hendriu hadu hnyo khatlai hadu khatsau bat arphuwei hadu arphulai mangi bar ki khwat men jungi ngirale pap ngirale bamman ngirale runa ki khpa jungi menba ki don hari Egypt kim shem nyo korea ki kamphla jume kim chim kan mau ya ka jingspun bakrau jume Henry ki la yeng e ya uba halor tam hadur ya pasau Henry khala ki la klen ya ki kam jungu kim shim ap ya ka jingsneng jungu kila bam ladi kangar harikenja bad kila tenju yaw Blei harishya kila klet yaw Blei nongpynim jungki ubala le ki kamba ha ijem ki kamphla ha kari kuham bad kidak ki ba shyrkhei ha ga duriyaw basaw tikumta ulaong
ba on pendu no yaki Henry u Moses u bala jit jung u kulai sai dukhi khmat jung u ban penjam ka jing bitar ban on pendu yaki ka gospel u Matthew kranong ka bakhat san kad khor arpoi hadu arphupra u Jisu u la leja ka thain Tyrus bat Sidon ka wei ka nong kanan ka bala shong hakata ka thain kalawan shu u bat kalak kerpan ko kinrat ku khun u daben do isin e yanga ku khun jonga kala shong suit bat ka shitom jor Henry u Jisu om kren wat shikin tinru kisenran kilawan kro ya u pha kan let no ka shibut pensilia yangi u Jisu ula jubab yanga la pha tang sha ki lamrot balaja ka ying Israel hangta kata ka kenthei kalawan shi sundan bat kaladem krup hakik jat jungu yarap yanga ko kenrat kalaong u Jisu ula jubab kamlong ka badai ban shim ya ka jinbam jong ki khun bat ban bread hagik so ying kata ka badai ko kenrat kala phai ktien Henry wat ki so ying ki bam ya ki lengkhot lengkhai ki bahab na ka mie ki kenrat chungi de u Jisu la jubab yaka kong shisha pi krau ka jingen ya ka ba pi kwa pinyo ha ka tahi ka klip man ka khun jong ka la kon ka gospel jong u try